Keblai pi baro syakatup kebor jengi ke Don Bosco Media Network. Bakong san menta ke sengi kilong. Dawa kinong di Madan na Shillong Municipal Board da ke Town Vending Committee bethamai. Batur kinong di Madan syakmat ke Office Terekam ke Shillong Municipal Board. Bat mentangin pa syaki kebor bakam benya. Krui wantur kinong di Madan Hakmat Office jong ke Shillong Municipal bandawa thau ya ke Vending Committee. Hapo ke Jingalam, ke Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, MGSPHSVA. Hakini ke jinglit tur hakmat ke office jang ke Shillong Municipal Board kinong di Madan kila ra'i ki plakat ban penrem ya ke office municipal batu CEO da ke bekeno ba ke Provisional Town Vending Committee PTVC katerekam hala ke jong kamon. Habay kren bat uba Shane Thaba udukot ke PTVC bat uba longru u Assistant Secretary ke MGS PHSVA uloong bay ke PTVC la syuthau klem da don kenu ke election bat ke jingdawa jengki minta ke day bantau ye ke Town Vending Committee ke Bapura. Syusyu ulay thu bakat kum ka an ke ni ke PTVC ke la day ban kutno tang hapo shisnem ke jing terekam Henry minta la saus nem ru ke ni ke committee ke dang terekam kat ba kamon. Namar kata kinong di Madan kila dawa ya ke office municipal ban pet benya bat ban thau no ya ke Town Vending Committee Bapura bat ban pentre kamru kat kum ki kendon jong kaan. Kabaning ko nga bangan pen chu saya thi tang jonga ka decision thaba ngadai ru I member jongka Professional Town Vending Committee. Man la bangi la yashong hangtai hagatai ka committee banyakran halor ka kam jongi kinong di Madan tengiru kadai ka kamram jongi kum kinong kit kam mem bangin batai kini kinong di Madan bakalong umta handrai ka ei ka bangi yakran man hakani padam baki kham sham pen snap takadau kadai ka kamram jongi bangin batai padi kipat ba kini kipat ba pat kilamwir namar ba balai la thau khnangai kani ka Town Vending Committee ma ngan supen tenmau yang pi kampat dai ka Town Vending Committee ka Bapura kadang dai tang ka Professional Town Vending Committee ta katum ka andayam kani ka PTVC kala dai ban kala velit ta tang sistem kamut kita peniat mental ada ki ar sistem kala long bean namar hang tayam kani ka PTVC kam dai ka ba elect mano ru ka ba ki la shu invite dai kat ba mon menta one way la sai one idea way ta kamlong ra nado bas dang hakapor bang yakran wat ya ka budget bakia snag ya tay hang tay hapo mudarong yong balai hadu menta ka budget ro him batai haga PTVC knang bang ngiro ngidan hok amar kadai ka pisah jong pat ba kadai ka pisah ka jonga jong pi baro ta shoban le kano ka kam ban pelut halor ka kerteng jong yi ka ba su pelut lut put lem da sai song yong pen sange aswa ta kabaya dai bat kini sia ki bayami Madan mentasi padam kidai ter nado na mod fran GS road ter syadu sayo maulong ta kumman su batai PM kat kum ka an getai ki yo le ki yo entai ki bala tip kum kata ka heritage market himla ban pendu ta hilap batang ban su regulate ye ki tang ban su le risk fishing handrai mentapat kilong lamwir namar ki list kimpat biang sitang municipal wanga latip mangai ki biru jonga sitang usim wanga latip mangai ki biru jonga sitang ki konten ki ongingim pediang sitang ki snong ki ong tong ni trai kamlang habaga committee kaladon te balai kan bani trai kamlang bani perkhat menta ban surai kat bamon ya ka kamai jakpo jong kini sia ka baman lakasi ka ba kamlong ka ka ba sultanat berkalong bean bat kaya lajru ya kaan tengi hang ni metang yong labiang hilapan terekam ya ka Professional Town Vending Committee mata lais nam la ya laj ya kaan menta kaladai ka por bapi hin ya thau no ya kata full fledged jong ka Town Vending Committee ka Bapura ka bale da ka election khang ban tip ban syai ba hoi kitai gibri kitai bala jit ki pat ba om man surung kat baman ban surai kat baman namar ka keni ka committee ka badan mentaru em ka jing ekran ka dai da kumwai hare ha ka por ba mi kirai pat em kimi da ki wai ta kalong ka basosi namar kijajing di jong kinong di Madan kimlong kumju bapin suya kingan kat baman kidan ki badi marput kidan ki jajing di ki bamdai ki ba di marput teman tangan suya kran halor ka kabaya dai pakai MTC ro nado ni kong yong pet bakam dai ka marput nang ban itenat kayo kay PB lay ka khnai la lay ka dai ba kring turis
kan itenat ngi kran bat ka komiti ni ong ba yakini ki badi ba mi ai ngin pen so thu ba ki ban ploy ban le tai bat ka jing manjur jong ki pat ba hi ngi pen sai ki pat ba ngi ong ka biang tai ba ki pat baro ki so tanat ki sim dia lej nre ye ki badi jan ni ong sange shwa badi jan bam de ki mar puot ta menta pat haga komiti ngi la ekran kum ta nre hang ne po municipal padam ki trai kam da kumwei ki phone sisimen bad ya gitu ki breu ki bamdei ki di ki marpot ki badi jan ki badi juti la sulej berat lang hal jaka badi ro kha hau to kata kayo kan kring mo ya ki pat ba hau to ta kayo kan internet mo ki turis ki bawan sangkai kan internet mo ta ka dei ka menta kala adap hadu harandang ngi ong bala biang pila ya kat baman pila le kat baman menta kala dei ka por ba phi phin phau no kata ka town vending committee ka bapura ka bayad ka election ka ba phim trai kat baman kenang bakan kan long transparency kan long ka ba khot ba phing kan tangkat Jing dawa ka jong ki ko long ban yo full fledged town vending committee kidi ban rai Jing dawa jong ki genuine Hoy, namar balay nilaya kendu bun kasih thi layat der si der la kisnam yong thau no igani ka town vending committee ka papura andre kim samla thau hadu mantaro nam tip balay kadon jing manto yu kata ka professional town vending committee ka ba kham da election da ki pat ba ka ba sia jit kat baman ka ba sia pelut phut ka pisa jong pat ba kat baman tenging yong mata em mlong shu kala dei ka por ba ki pat ba kila thaj kila mi manan ki ong ba dei ban pentrai kam no e kata ka full fledged town vending committee Wala ka simla ban pa ni full fledged committee kay ka sinjam. kasenjam te ki pat ba ta ki ong ba ngingin ya mi madan be kadai ban khut kar kom trai kam ngingim so tanat bahaga kerteng jongi kinong di madan pinshu penpra ki jingthau ki baladon ki jaka puta ki ba pinshu pengat pinshu ot pinshu ki ding pinshu tei ki building ki bamia hap ki ban le ki kinong di maran ki badi retail ngiyong yat kat kum kaan namar kata ka komiti ro kala da batai sai ba bania sim bentalang baro kisnong ki thau nado kinong di madan nado ki sang bhalang ki ba pher nado naka liang joko government ro nang ban sai kar kom yatrai kam bat kat kum ka ali kala da batai sai ro ba naka sispa person ha ka town vending committee mdei banduna ya ka saukho na kinong mi khmat jong kinong di madan Fishbone ba. Hadin kat tu kat Nipur, bekinong di madan harut surak kilatur banyaki hakmat ke office municipal, u executive engineer ke Shillong Municipal Board SMB ba FB Khan ula khot yakren bat kerpat yaki ban penkut no kajing yaki jongki. Kini kajing lektur kinong di madan kila dawai ke office ban tau no ya ke town vending committee bathamai bat bapura ban tre kamru kat kumki kendon jongkaan. Habay kren bat uba shin thaba ubalong udkot ke provisional town vending committee bat ubalong ru u assistant secretary ke Miglai Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ula keno ba ke municipal ke shupenon kam ye kinong shong madan tangkum ki dkot kat ba ye kenu karai ke shimrai bet marwe shu ula ong ru bakat ba katanat kampat sngap ye kajing dawa jengki na kaliang kinong shong di madan kin yai dawa bet bantau ye ka town vending committee bapura bat kiyo ki badon nadu menchwa amdei banu weng namar kaan kadot te pilai i habar na do mastap show baji kini ki pat ba kila iwan ban ya protes ki kam ki basdang na do basdang hi kalong deko kani karkom trai kam ken ngangam tip ra ka ka jing yo nong ka don ka benefit shalendat jo kani ka professional town vending committee ba hadu mata ki dang ya penyak sa la license di tang sistem la valid phi kala dei ka kamram jong phi ban thau ya ka town vending ka ba town vending committee ka ba pura haning ide yakran ya kata ki ong hana pinwan protes hang de mentoi ra ngol la dangin man protes hang de haba kijing mi kijing klumare ki belapan klumare ka yo ka hadi kinong di madan ki mi lo dang ni nado ki notification ki bangi khampat ju yakran mano ha ka town vending committee ro phi pen mi halor jeng ki nong di madan habangi shong bania rai nama ki bun ki jajing di ki nong di madan ba per ki kwai ki so ki jang ki juti nyom ba yaki ladan pen kenriaro tong ini pen itanan ni pen bhabrio ta ka sor Shillong da ka ba trai khoj jai bat kumno ngin pe kita ki yo hangno ka ba biang bandi bam hano ba biang bandi ki so hano ban ba biang bandi ki jang ki jhur ki jang ki juti ki mantapan hangni pan haga committee nya rai dong bai hangni pat ki kwa
kitrai tang ban supen dep ya kakam bala supen milai jaktung bat jan bat juti bat do kha bat do siar hajo perkhat thi te ke ka ba dan menta kar kom ya trai kam hane ke ka pan pau shai ba ki kham kim sham buram wat ya ka komiti ka bala don ka bala ya kran yang ngilai hang tai ikum baki system tang ki attendance mereka rai em si rai marwai mentan nga ngabu ka jing keli ngong ho ka jing ya kran ne jing mi ki pat ba ngi la pan shai ki pat ba ka de ka kampram chung pat ba ngim la ban pan bor to khile stay na wat le chatai namar ka jing trai kam jungi ka long ka basai ngim ju trai kam sob rakum ki wei kum ki nong kit kam la da ngi yo ka jing tip na ka town vending committee ka de ka kampram jungi ban pan shai pat ba to pat ba wong em baka andro ka batai kumta ki heritage market kum no phi phin pendu mentala da phin ong ka phin ong blok ari ka yodu ta kum no kanam blok kum no kanam ayure parking ka dan kit juru dan dajuru dan ka yodi langro dan lada kam blok kayo kan blok he ken te menta ki iki ong hana phi phim mentoi bani yang sa ni ta ngi ong em kat bam phim pat ai ka juba menta ka ka diman sigi ka de betang ka we ba kum ma phi se ki nong trai kam hang ne ha po municipal ba kila pan mi ki jing klumar ka ka bangiwan hang ne mata ngi long betang ka request bas ngob ha ban conduct no ya ka town vending committee ka bapura bat ki yo ki har ki bala don lupa kat kum ka an ba nama ka rule jong phi ka ong ba numweng re ka rule jong phi ka ba yakran halor ki jong ka 2.5 ro te kum no mata phin ong ba khap nya hab ban regulate kan haban regulate haban le respacing haban penbej hakiyo kiba la dep tip kum kata kayo heritage market kum no bakin shu ombek ngin shu weng bet naphang kapisa ka tingka ka bawan ka ba man la kapor ka bangi haka kerteng jongi ka bakiapan ka bangim ibit ban penlut ni hang ni protes ya kata rangi ong kapisa ka tingka jong pat ba halor khamtam le ha kerteng joki dong di manan bakin shu penlut bakin shu atai ki building ki bakin shu pen pra ki bala don lupa ngi ong em ngim sultanat bah ka kerteng jongi ki nong di madan pinsuan ra kapsa pinsu pendut ya ka bah kham sei so ka bah ngi ngim man re ngiong pen sange kini ki tengi ru ngila ya keren pa ba wong em kat bam padap thau hi kata ka town vending committee ka bapura ngin nom ki bat ngin nom kenrian dien namar bali ngila pet kini license ki JHU hang di hapo professional town vending committee ki jingkran hang te ki bam don record nia keren dak kumwei kan minutes kami dak kumwei ta kini kin haban pensange bat kin haban conduct ka full fledged jong ka town vending committee tang kata badai tang kata bala ban penbej ye ki kam jekinong di madan tapi la ban pensai kanya benar ta ong ya punya mentor ban wan kanya ban ki ban nak kada ta ba khanyi ong pinwan chani ba khan badai engineer jong ka municipal ro hang ni ong hana pin mentoy ban wan yakhi ni ngong la dam wan yakhi hani ni wan yakhi he namar ki COV ki certificate of vending ki bala dep ai ki bala dep address ki brio ngi khampat yakran rai nang ni na po office jong pi ki la trai kam kat boman ki sithi daki spa tali ki sithi ngi ong balai ya katu pim place tang wat haka professional town vending committee ban yakran ro ladang yakran ni kita ki kam la long ki kam bam sap kam be an syapo ngi da yakran ni kita kim kwa ban sha skor la shu om bai ka meeting lakut umju ai lat ini ban kran tengi ngim kwa ba kayo kabala ka an kala don nama ta kinong di maran tengim kwa ka kam ka bai dai bat kinong di maran makan shu kelak tem kum ni dai ban pansange Teka pada ka jing kran ka bami nak ka jing lang. Nak ka jing lang mantan bai ikot biong bai nga ngam la ban ai rai te piseli ya ki ka sarkar ngong pisiar ini sarkar ngong pisiar pi dai ba pen ra aktien ngong ladangi mon ud pingin le se ngin su ngap bai kata ka jing le kam thok kam thim jong pisiar mlong ra namar nado ka ba sedang ba porbala thau kini ka professional town vending committee ro ngi open sange ka jingwan ra ka pisa tingka halor kinong di madan kat bampat thau re ka town vending committee ka bapura te wilayah ihi ka pisa kala awan da kasan reuklur hado katno reuklur arpulailak imat teki kita ki jingsna ki bala seiso mi itu ithau kar kom ICOV kar kom ya tei kar kom ya sna kar kom penduk ka pisa jong ba tangi ka budget jong ka taro kim syam labu shan hado mentaro hakmat jong ka PTVC ngila thaj saban pan bahkan AAU namar kino ki kam kala dan ke committee swaban le kino ki kam pihak ban rai haban ya manjur lang ngi haban tip ki ai contract ya no ngi haban tip ke pisah kawan kat no hang no pi penlut kat no tangi gitaru ki syam jing ki ban bu ahmad jangka committee
Teka pentarai sniu yang iki pat ba. Namar kadai ka pisah tingkah jong jong pi pat ba baro. Haka kerteng jongin sia pelut kain setanat mo. Bat dah kitu ki kubon ngila poi syakabakot tak haduk pengine syambiang kubli syabot.